Kylleng kylleng. Bad mynta ka sngi ka party ka pynlong haduh 19 tylli kita ki jingïalang paidbah. Mutdur ma phi 19. Mynsngi Saitjaiñ 24 tylli. Kat nang bun meeting ma ngi, kata nang kyndeh u kulong snam jong ki NPP, jong ki UDP, jong ki HSPDP. Namar balei ki la sngewthuh ba ngi, ngi lah ban pynshai ïa ki paidbah ha ki jingmut ki jingpyrkhat jong phi ki paidbah. Dei namar kata daw ko ki paidbah ngi leit kylleng kylleng. Bad mynta ka sngi ka party ka pynlong haduh 19 tylli kita ki jingïalang paidbah. Mutdur ma phi 19. Mynsngi Saitjaiñ 24 tylli. Kat nang bun meeting ma ngi, kata nang kyndeh u kulong snam jong ki NPP, jong ki UDP, jong ki HSPDP. Namar balei ki la sngewthuh ba ngi, ngi lah ban pynshai ïa ki paidbah. Balei ngi lah ban pynshisha, ba lah ban pynshai namar ngi kren ïa ka jingshisha. Ngi kren ïa ka jingshisha. To u paidbah u pdiang. Kine ki leit mynta da kawei ngi la hikai. O, ki la kot khubor da kumto, ngi la pynshai da kumto. Ngi mynta ngim da donkam than ban ïakren. Mynta ngi la kiew ha kawei ka kyrdan kum ka party tang hapdeng ka jingïalap election. Ha ka kyrdan kaba ngi kiew mynta kam dei shuh ka kyrdan pynsngewthuh paidbah. Ka kyrdan kaba ngi kiew mynta ka dei ka kyrdan ba ki nongkyrshan prah mynta ki ïakhun kawei ka shnong pyrshah ïa kawei ban pynïoh kham bun ka vote ïa u kyrtong u jong ngi. Kata ka dei ka kyrdan kaba ngi la kiew mynta. Mynta ka don ka competition. Mynta ka don ka competition lane ka jingïakhun hapdeng ki nongkyrshan prah, para nongkyrshan prah ban pyni mano ba ai vote tam ïa u kyrtong. Shong ba ngi, nga la ong ïa i Bah Ricky. Lada ba kham ïa don pisa ngin ong ïa buh na ka prize ne. Mano ba kham tam nai na ka prize. Tang ba ym ïa don nar de ma ha ka sngap na ka sngap. Ngin sa ïa peit pat mano ba ai vote tam. Ngi la kiew ha kata ka kyrdan ba ngin pynlong ïa ki briew jong ngi ba kin ïakhun kin ïatrei shitom ba kawei ka shnong ka la ïa ngi ka Mawlai te ka la kam trai mo ma kane te ngam tip ka dang lah ne em ban bat ïa kata ka record. Ki Mawlai ki ong ngi ngin ai bun tam ka vote. Ha kane ka kynti, tangba nga ïohsngew shuh shuh ki ong em ngi ruh Blei ngin ïakhun, ong ngin pyntam. Te ka don ka jingïakhun doh ïap ha man la ki shnong ki thaw ban ai vote bad ban buh ïa kata ka thong. Katba kine ki party pat ki don kata ka competition hapdeng ki nongkren party ki jong ki ban pyni uei uba kham kren bieit ban ïa uei pat. Don arngut, don arngut ki baduh ha ka NPP kiba ïakoh man la ka sngi uei u ban tam ha ka jingïakren bieit. Te phi itynnad kane ka election MP kaba la shongshit shisha. Wan ka Voice of the People Party ka kren pyrshah ïa ka kiad, ka kren pyrshah ïa ka bor pisa, ka kren pyrshah ïa ka bamsap, ka kren. Wan kine pat ki ong kane ka VPP kaba ïalam bakla ïa u paidbah. U paidbah u ïoh jingshai, u paidbah u ïoh jingsngewthuh. Hynrei ha kajuh ka por u nang i man la ka sngi ïa ka jingkren bieit ka jong kine ki nongïalam jong kiwei ki party. Te namar kata ka daw ko ki paidbah, nga shu don tang ban kyntu ïa phi, to ngin ïeng skhem namar kata ban pynthikna ba ha kane ka kynti kaba mynta u prah un peh ha kane ka election ngin ïoh ïa ka nam jingjop bad ngin da ïoh ruh ïa kata ka jingkyrshan bad kane ka jingkyrshan ka jong ki paidbah ka dei ruh ka khubor kaba shai ban ong ba kane ka sorkar MDA ka la fail ïa ngi u paidbah ha kine ki hynriew tylli ki snem. Ba ngi ngeit ruh ba kan don ka jingkylla ha ka rukom pyrkhat ka jong ki paidbah nangne shakhmat. U ba ngi peit ïa ka jingkren jong ki briew ngi la nang ïoh bor. Pyrshang ban hikai ïa phi. Sngewtynnat ba tang ha kane ki ar tylli ki snem don kiba ong yn leit lah shano ban pynïatylli u Khasi. Hynrei mynta ka kyntien ka mih na ki riew tymmen kiba ong nga la don bynta naduh ka por ba nga ïakhih Hill State ngam pat ju ïohi ïa ka jingïatylli kumba ïatylli ha kane ka kynti ka mynta. Nga ong ïa phi balei ka donkam ïa ngi ba ngin ïatylli. Namar balei? Namar ka dei ka jingïatylli ka dei ka bor. Ka sorkar India kam pat ju ïohi haduh mynta ïa ka jingïatylli ka jong ngi. Lait noh tang ha kito ki por ba ïakhih Hill State. Kata ruh ki dang ong kita ki riewkmen ba kane ka kynti kaba mynta hi ka la khamtam kata ka jingïatylli jong ka jaitbynriew. Haba ngi ïatylli kan long ka bor, bad haba kan long ka bor, ka sorkar India kan ïohsngew. Kane ka Voice of the People Party, kane ka sur ka jong u paidbah, kan ym kut tang ka sur ka jong u paidbah, hynrei ha kawei ka sngi kan sa kylla long ka bor ka jong u paidbah. Kane ka Voice of the People Party, kumba nga ju ong, will one day become the power of the people. Lada ka la long ka bor ka jong u paidbah, hangta ka sorkar India kan hap ban sngap ïa kita ki shkor ki jong ka. Te ngi wan ruh namar kata ka daw kum ka party, o ba ngin ïa kyrshan lem ïa une u nongïalam u jong ngi, uba ngi la sei madan ba u long uta u rangïatai jong ka jaitbynriew hapoh Parliament. Ngi leit ban tyrwa sha ka jaitbynriew, ko ki paidbah, ngi wan ban tyrwa ïa une ha khmat jong phi ba un long u rangïatai jong ka jaitbynriew hangtei hapoh Parliament. Lada ngi ïa phai khyndiat sha ka kyrdan pule jong u, u la pyndep ïa ka matric ha ka first class. U la pyndep ïa ka PU lane kata ka pre-university course ha ka first class 10 position. U la pyndep ïa ka B.Com ha ka first class third position.